Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Problem kam dai ra problem phila ya thui ka story jong phila pan i ka film ka ba phi kwa ban pan i ka perthayan kala biang tang ba phi don ka mi ka platform ta phi don ka mi ka platform anda phila yo e ka platform subu menta ngila yo ka free space ngila yo ka free hall ka bangi release ki film jong ha ka no ka por phimut kam kiu ra ka ni ngim yo re ka return ka bangi ngila pelut menta bang ni ru lang kiu ka percentage Setai sa galeria unjuk saya ingin kiu ngila stak haju em batla nginang ke competition kalong ke ba syarkai ba menta apa gini ka industri jongi tangba ngai snai pada ba kam ipoi thong ke international lada ka sarkar kam le ai Kung sini pula itu dia hari si penwar sih dan sedang dia tuh ikut film kila kalau dekat siwal situ YouTube kila itu dia mentangi dan pendep sekendiat ke post production jangka film jongi ke bangin sa release serai ngintip yo shwa ka down ne kan yo shwa ka city ne tang ba ngila long prepare hin namta ka ban release ntau semen tang bakatar shong try hall pada ba lada kalong free space te ngila long ready kin ban release no ego film jong ni jadi dia film i kurang dan juga nak hadir ke film city dan sa collection pilih okey kung sini belum masuk dia keluar ke film ke ahwan bola up dari baik lalu sekarang YouTube mat bola direct ke video ihan ni film kat kum ka jing ai jonga ka story ka long connect baik na do sedang do kot but ka way ngi lai i ka challenge jong ka technical part menta ni lai i bha ka ne ka film ahol especially ka ne ka fighting scene ni lai i ba ka khamlong unit ni dan tidak banyak susu kan ada entah si film mesti kila kampiu kemudian menteri kadang-kadang juga ni baik bagi baik di pak foto kayak gitu jom kita senap mesti but ada gitu insai gitu kan di baik hakini gisi yo i ka jing kiu jong ki film kham tambah ki la don bun ki platform kumha ki YouTube ai ba ki la yo ban promote ki film jong ki te ngile i ka jing kiu set ha ka entertainment film ngile i ba ki kiu lut ha barok ki liang na do ki film ki short film ki music video bat ka wai pat ka problem ka ba bun sen ka ba ngi barok ngi face problem ka dai ka for release ngim ju don raga space ka ba kham biang gin bangin yo ban le publicity ba te namar ba koi ka publicity ka long ka boron kam ha ba ngin haban pha moi kerwa shaki pai ba ki kintip ba ya kane ka film la release te kum ka film ahor nga ibunut ma lada ki briu kim yo jing tip ba ka peni ka film ahor ka ba kalong ka ba compare na ki we ki film te tang ka tai serong ni la ka jong man burom ya ki we ma ya ka jong ki we te hakane ka film filmmaking jong ni ngasngau ba kanam don kata kamdai bandon kata ka jingi per na marba mudur mangi don kani culture menta dangi khot lagi wei pat ki jaj breu ngiyo banla ni culture jongki ma ka culture jongki ka accent jongki ka ai ka bangi don kamban bantip long ngi learn from each other ka mangi ru ngi pule na ki makiru ki pule na ngi te sini bamantang lagi bagi sab kon la keu bhama baki film ru kila bon gajala jumi bala bon kijinga distam ro kam tamix nam bala adat ketuka ka klama kala pun tshibon ya baro hi kijat kam ki jam gi gajala jumi batum juru ka kam
ak film ru de Henry mata pat mata gipom tau snampat ladadon galak film ti ngiru ni modban pelain na hi ka film chiti mata yu snam atau pikat yang bagi pak bikin aja kesan ya kirim kasih buat ya kioi pat benangwan ni dai ban long ki ba kloi ma ban ya kanti we te ya ki we ki film ru kat ka bak sha ka bor jongi nila persang ban ya raban ban pensapriang ya kubor ba release ka ni film ya kata film berkum juru ya ka film jongi kerpat ki pai ba ki ba shai ki film hasi jentia ka film jonga te ka dai ha ka tin jentia Tam-tam kinong jentia bakin yawan baro shene bakin ya pe film keciti